Kasenong jarasi kedai kawai na kisenong kabahap apok kanong po town Hariboy district. Kumba yalong lem kiwai kisenong kabalong ru kat kum kajingdon kam kene kapor kabalong menta kene kasenong kedai kawai na kisenong hanong po kabalapan kre ban yakun persya ya kajing sapriang jong kajing pang COVID-19. Ha kene kasenong kador barsenong kalapan kre ya ka community quarantine center ban pensa asipor ya ki kato kene ngut ki khun samla ki bawan phai na kiwai ki jela ki balej sa tre bat ki balej sa pule kenang baka jing sapriang jong kunyang jingpang kan ompor sasya kiwi pat ki para nong senong. Ya kene ke quarantine center labu hakadong jarasi nong thamai Hasevio Opar Primary School. Hadu menta ki bawan phai na kiwi ki jela ki don laingut ki bakentup ya weu senrang bat arngut ki kenthei ki bawan phai na Bangalore. Kalong ke ke basong tenat bantip baki ne ki laingut ki la pendep ya ka kamram bansa quarantine khat sausi hagi quarantine center balabu dak sarkar badru kila pendep ya ka self quarantine hasenong lajong ha ketiga community center hasenong lajong ha jarasi nong thamai sakhat sausngi kabanlong ban pentikena ya jing song sengai ha pok kasenong kathau kabalong ru kat kum kajing ptha jong katanat ka koi khya jong sarkar ha ka khat praterik menta ubenai bakila pendep ya kene kajing sa quarantine kini ki khun samla kila ai khublei ya ka sarkar bat ya ka dor barsenong kabala le bha bat don rengkat bat ki nadu bakimi na Bangalore tat hadu bagila poi hadu hasenong lajong ha jarasi. Nakaliang jong ba Petrus Kemdej ubade orang ba senong ulapan pau ya kejing khublei ya kini ki khon samla bagila kloi ban kongu bat ban but tikena ya ki kendon balabu dak sarkar kabolong kejing yada na kabanta kejing pur jong kejing pang coronavirus. Dan kong nasiap nga dap dak kejing sungu obrau ya oblei trakendat ba ulap pelaj ba khamtam ya apa yang kejing koi jingkya ba ki khun samla jingi kila poi suk sala kisnong bat kumju nengkong ngai kejing sungu obrau ya ka department ka bedai pej banora kini khun samla jingi bakin men poi sala gejong ki jaka ba kisong kisa bat kumju ki wei ki district apo ka Meghalaya hi brogoi teng ai kejing sungu obrau ya ka government of Meghalaya lang ba kejing tre sitom jong ka department bat kumju ya ka health department ki bala yaram kumno banyada ban pikir na kamta kane khang jingpang bat ngai khublei kerpang ya ki no pnya apo JNB ki ba government kalabu ki bala priang e khun samla jungi ban up ya ka result haba Shua bekenyo banwan sala ki jong ki snong ki thau te ngai khublei saisin ya i principal jong ka CBO Upper Primary School jong ka dong nang thmai ba ila island ya ka dor basnong banbu ya kane ka sentar